Kubor nakaslem jong unong san Hima. Uwe Samla basyang basa ha Bishop Falls, Lower Mawprem, ula Shah kem hakipulit ka East Jaiñtia Hills ha kasing thok dieng palayo Kurup yo Drok heroin no u. Ha ka juk kapor ha ka ni kasingi kipulit kila Kurup ru hadu she spark hatway point iwe pra kilo Kynja na kawe ka kali hanray shem la yo kem yanu nakadaw bu unong nya ula pet kran. Hau kerwa kubor additional SP ke East Jaiñtia Hills uba banrap lang jarwa ula pentep bamenta kasing ha kapor kumba khatwe bejemen step kipulet kila yo kubor ba we nong de Drok ula dan halenti banwan shashalong na silchar Assam hadian bala yo ya kani ka jingtep kipulet kila penong ya ka jingkhanra ha ka jaka bahap ha ka thanat lumshnong bat ha kapor kumba shibeje arphomen sngi la yo bat yo we samla ubala shong de ka likamai Hadin ke jing pendap iki jing dan kam kat kom gi kendon ke NDPS Act ha ke jing dan lang ki sakhi ki pulet ki lakhanra ya ka plaki yung jo te samla pala lap riu tili ki sendok saban bala thap do powder rong so ki pulet ki lapet bnya yo taw powder bala shambo de heroin ubakhya riu punyo pon lain riu gram ute samla bala shakya mu de bala tip kerteng kom Gabriel Alvin thaba lai pulai snam karta ubashang basa Bishop Falls Lower Mawprem kipulet kila pendung da kajing ujor hathanat lumshnong bat kajing toket kadangnya banlap sai ki weipat ki badan keti sa ko weipat kajing ja uba banrap lang ulai thu baha kapor komba shibeji mensngi unong nya ja ko wei ka kali ke badan yu number AS not iway AY henriu khandai ka balawan na kathain silchar Assam bat ka bala thmu banle chakli rian ula phet krat bat i no ka kali hadin bola i ki pulet ki bala penong ye kajing khanra hadam chera kyang Nalo jong nong nya ula don lang so way pat bala pet krat na kani ka kali. Kipulet kila penong ye ka jingkhan rai ka te ka kali bat kila lap bala don de ki song Kynja ubakhya shispa khatway pon iway pra kilo. Ya kani ru kipulet kila pendong de ka jing ujor hathanat lumshnong hapo ki kendon ke NDPS Act bat ka jing toket kadang nya ban lap iki badan keti.